Kikime kikpa ki bapa skul khun hakevi apa Shillong minta kesengi ka khat pra tarik ukal lalingkot Ar-Hajar Ar-Pusau kila ya lum lang ban let yakendu ya managing director ke MTC uba KL Nongbri ban pen ngau ha u halor ka jingkiu dor kansan ka by school bus na ka shipau hajar south pa sanpau ha usnem Ar-Hajar Ar-Pulai shaka khatlai hajar news pa sanpau minta usnem Ar-Hajar Ar-Pusau na kabenta ka by school bus jam ke MTC nyedan lang kini kami ba kikun ru kibanye pa school lam sipo school ba ako kibi operasyon de bangi tipenan kam ni pa e kikun ning ba jam school bus MTC ti habangi ya pai sya ka bay day ba jengkiu kensan jong ka by school bus tingi su thu ba bun hi kikmi pa kibni ut pang ka by school bus tang ba umdan nong ya lam umdan nong ya keren naman baka jinglong kasi jongi ka kamduna bangin ya long teli tele si hendrai menta kasi ka long beta plak ta si syai ka pla jongi guduk besok baka tu kat ni mentang ni syukhat ke ni dan tangkat ningut hendrai kidan belayawan nang mene ta belai ke ba ngelek ti da kan ni hi ka benta ka ba menta kasi kwan yang iwan ban ya keren ya i director managing director jong ka MTC hang ni Shillong ba ki al Nongbri ti ha ka ba ya keren bat ni suku bai ong balai ba sangiwan na kabang ipenpa gajing so kya mo ngi ai ba gajing tho hai ti hadin ra gajing kran yong ai tho dengan penpa gajing so kya na ma ba ka kiu kansan ka by school bus ni ngen ni sa na lai me ni pha e ki khon sha nyau me ti ka by school bus da ngi tho ni man ka snam ni tho sha tang gi snam na du snam Ar-Hajar ka by school bus ka dei nyau hajar san spa kata ka dei tang san kilometer na po lai me sha nyau me di nang ta susu ha kasnam Ar-Hajar Ar-Puar kadai nyaw hajar san spa haus nam Ar-Hajar Ar-Pulai kadai shipau hajar sau spa san thong bat haus nam Ar-Hajar Ar-Pusau menta kala kiu kansan sya ka khatlai hajar nyaw spa san thong bat katu kat ni kat kum ka jing pa jongi ha khmat jing director mane kalong bang ka ba pelingo yang kimi paru kalong bang ha u ha ka pratrik jing bana Januari kidan katu kat ni kimi pa ki la da renew ya card boss siapa ISBT setia siapa office of MTC ti habdien miklar ni ha kapatra ke Januari kidang yo e kador ke barim ke basipau hajar saus pa san pau kata kadang dei ke jong senam Ar-Hajar Pulai tikat batang hadin stoyo na ka mentau ni uju yu senam Ar-Hajar Pusau kala pen kala no kador pa kala dei no syaka sipau hajar asyaka khatlai hajar news pa san pau tiga bapelingo susu yang ni kumki kimegi pa ka bangi keren syapang kan ni ka by school bus kalong ka bagajing penkiu kensan ka bomsong nongrim namar ha ka bayde mangi ki baya trei bela basya trei bela beriah namar nia pha ya ke school ki khun sya ke central school namar bahang te ka by school ru kadang khamduna le singala ban ong tang kumban 3000 subnai ka lam long Ar-Hajar quarter kila dengi pa ki school private lana nang khamram rei namar ba le sing la ban ong la da kabyang ka school government ha keleng ki jaka tingi la komisi nang kendong ila ban pas kendong ne bro minta ki pa ki khame be sor nama ka school ka byang ti hendrei ka bakta pada ingi minta kolong ba ka by school ka duna kat ba ka by school bus ka kiu sha bapalan ti ka ba yanu jor pada ni dapat na lor kata ambil tan kata ka ba kani ka dor khatlai hajar news pa sam thoru im ngatarai na ke department jong ki klempet kat kum ka kilometer namar kani ka diklum nya baro ki barung ki ba kiu ka bus ki kena skuli ba kiu bus nandu na kerenja na maulai le sing no kani ka ju ka dor khatlai hajar news pa san thau tikat mamangi na lai meru ngi ham ai ka dor khatlai hajar news pa san thau lada ka dor ba mentau snam tikat bangi wan ni krani ye director menai yong balai pi wan ot tang mapi tinggi ngi dan ki khon hayeng ke basangot sangot ki dan ki balai ngot sangot ki bapha na kaju ke skul ha kaju hi ke bos te kelak tak jur kelak poi tenglak ne silak duna kan poi lada kadek ni kador khatlai janyo pasan phau ti kelak khia bahasa ki ong ba kani kadai ke jingi kran da ka bot ngantip kala dan sisa kata ke jingkran ne em hendrai kata kadai karai kat bangi dai keli sethi sepo MTC ki ong ba kani kelak dai ke ba balak ki kena ba kelak kiu ka by school bus ti ke bangim su thu su kan namar ba bangi pet ya kajing thu jong ka government hakini ki mention snam kum haki kum ki kajing ekran ni ka assembly mention snam ngasngo beki ong ba ka government hi kan persang kat bala ban penduna ya ki private vehicle kenang ban lek ta ya ka traffic ndai mental ada kajing penhe jong ka school bus
kalong komni kanang aila tu pada yo pai ba pun saya la jong ka da private bus tekan kala ni ki private vehicle bakin ya bak ni bu school ki kon tin nalo katarang ni penpa ki jing sokya ni kalong bai ba ni da kerpat na kaliang jong ka sarkal ni ngap kerpat na kaliang jong department kan bishar benia ha ka bai dai bakan ni namarngi ni suthu bakla ta shisha kat sebab hai pai ba usyam betang jing genja pagi jing sya lute sudah namar kan ni la penpa bai ba kala salute ka pelajon ki beria ki belaria ti hakabai dei bakaniru hakajing kran jonga jongi menne bagi directi ong bai ba undan bawan ujor namar le se ki berang bun hi mentau slam kimpat tip ya kanika jing pen thamai kanika dor namar tang katu kat ningut ki balawan pen thamai ka kat bos sapo MTC nanti tidang lap pan katu kat ningut dan hakata ka hakani ka jui ko ngalap ba kala ta sisa ya ka pisah di jong hidup kisuk de nakata ni wan banyak kran ni je director minta kasni de hakabai de bakani ngi kerpat bat minta kasni hing kerpat gitu gi kimi gi pa ki badan ki khon ki bapa skol hang te pok ki vi hi de ngi kerpat ba da ka jinga dan lang kat ningut ho ni de ki khon ki ba ki kimi ki bangi dan khon arngot laingot sangot ki dan jimnan ki para ki bepa ki jo skol ki kala khia shisha ngi kerpat ki kimi ki pa ki badan ni ki jong ki khon ba da ka jing sim khialam na kumta ki khon jong ki namar ba nila bandong ya ka baladat in khen ka de history handrai ka kamram jong ikum ki pat ba hi ni dei ban shim ya ka responsibility la ne ka duty ka kamram jong ikum ki ri pat ba hi bangenya kren ya ka bamenta bat ka bansawan namar ba la da ka ki shi ki kum ne man ka snam tang husnam arhajar afusan kan sapoi ka bai school boss cheki khat rew khat nyaw hajar shi snam ke na kata kata kan ikan ta bha kum bai ong director men ne bai ong bakala kiu bha ka bai petrol ru man ka banai man ka snam ka kiu hadu ka no tak bai petrol ngi ru ngi pendan kam bai petrol man ka sni dei ka kiu sia tingka kam dei baka kiu ki hajar de kan ni kada ta shisha kata ini terpar ret akhmat jong ki bagi ki mik pa ki badan ki khon ki ba paskol pok ki bisngo bha ba tang kin hon barit jong ngi dan kum ngi terpar bha ka ar pusan terin kapor kan long kumba khatwi beje la bian deh khatwi beje mestep ngin wan no hang tei hapo kamadan hapo ngin pelong jing meeting barit bangin ya pelong meeting lang bangin discuss lang habai dai bakani ha kapor khatwi beje mestep hamadan umlingka halai mia lalu ha ka arpusan terik mentau benai kini entah payau kan ha ka arpusan terik mentau benai ti kata ka di jing kerpat rit na kaliang jongi medan lang hang ni ti ngan ongi pi ki sibun ha ki jing la dengi lap ki ki school bus teng ki school bus teng ngan ongi pi ki klung ki ba san snam riu snam ngila siu da kador ka ba capacity kada ki pho hajar ti hen re ki klung ki ba san snam riu snam nong pi ken ha kini seat kamlong ko kum capacity ken ha kini seat klung ba nyau snam ki ha kini seat bat ki kena ki bala he kata ka de bengi julak berbor ka jing thap thnyan ru kadon ti hen re ngi li bala ya kiu shatai shalas chalai mer sau mer teper bon kim ju kham yo ja ka shong shu ki khon di hakajing sya kat kum kodor ngisi be one seat kawai ka seat am tawai kuna hanrei kat ba kajing lap ko jungi kolong bagi khoni dalawan jan mit ki complain bangi hab ya kini seat laingot hakawai ka seat hab shong sawun hab kawai seat one seat laingot hi kawai ka seat nalo kata bat kajing khia jong kaplapat ka jungi bet tiffin bag but I mean bat tiffin nang tabat water bottle kajing khia sikot berban kata kala pensyam sta mi klung ki ba kamtang ki ban nyos nam kasnam kata dengi julak perbuan nama ki kon jungi man hi la pas kon tedi kisnam kata ngi julak perbuan tingi kerpar kan yang department kan syum khia ne nakaliang jong ki katu kat nyangut ki ala nakaliang jong government ro kan syum khia kani kan pet baha ka bai ro kan ki jing e jong ka